Mynsiem number 340. 340. Wan para ïaroh ïa U Trai. Alleluia. Dem mane ba u long Blei. Alleluia. Raj U Trai la jingainguh. Alleluia. La ki san to ïa kynduh. Alleluia. Uba khraw, uba don bor. Alleluia. U Nongshim halor baroh. Alleluia. Ïa u Kynrad para dem nguh. Alleluia. U jong ngi ki jong u. Alleluia. Sur U Trai u sngewbha ong. Alleluia. Sngap ïa nga ba phin ban bha. Alleluia. Wat pyneh dohnud jong phi. Alleluia. Kum hyndai ki kpa jong phi. Alleluia. Ko hynmen ko para, ha kane ka step, to ngin nang aiti ïa lade sha U Trai lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria jong u Lumkhanmet. Ha une u bnai ngi la hap pyrkhat ar tylli ki sngi burom jong ka Maria Theisotti jong ka Rosa Mystica bad mynta ka sngi ka Maria Theisotti jong Lumkhanmet. To ngin nang buh ïa baroh ka jingangnud ka jong ngi lyngba ka jingïasaid lem jong ka. Bad ngin nang duh ïa bteng ban duwai na ka bynta ka jinglait luid ïa ka pyrthei baroh na ka bor jong COVID-19. Ngin nang duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom, na ka bynta ka jingjatai mynsiem jong kiba la khlaiñ. To ngin nang duwai ba U Trai un nang pynkhatang ïa baroh ka jingangnud ka jong ngi lyngba kane ka Ïukharist bakhuid. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh shipor ban aiti ha U Trai ïa baroh ki jingkit jong ngi, ki pop jong ngi. Namar U Trai u dang kular ïa ngi lyngba ka gospel bad un ïalam ïa ngi sha ka jingjatai. Haba ngi da ka jingngeit aiti ïa ka jingtlot, ka jingduna ïa ki pop jong ngi, ngi don ka jinglait luid ha U Jisu. Lehse ngim pat duwai da ka jingngeit, te haduh mynta ngim pat lait luid na ka jingmlih basniew na ka pop jong ngi. Lehse ngi dang duwai malu mala, hynrei ngi dang ïohi, ngi dang ngop jingngop ha kajuh ka pop. Da ka jingngeit ngin nang ong ïa U Jisu, Jisu, nga long u briew ba tlot ha kane ka bynta. Nga long u briew ba ngop ha kane ka pop. Nga long ka briew ba mlien ban leh kane ka pop. Pyllait luid ïa nga. Sangeh shipor ban aiti ha U Trai ïa baroh ki pop, khnang ba ngin dup long kiba lait luid. Ko Trai Jisu, me long U Blei jong ngi, me long U Blei uba ïai map, me long U Blei uba ïai sait khuid ïa ngi na ki pop. Sait khuid ïa ngi da ka snam ba kordor ka jong me, ba ngin long kiba khuid ha ka jingmut, ha ka mynsiem, ha ka met ka phad jong me. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ïa phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh kren, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah ka Tei jong ngi, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad un da la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist map, ko Khrist map, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist map, ko Khrist map, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi nang aiti ïa ki jingthmu jong ngi baroh lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria jong Lum Karmel, ba kan nang ïada ïa ngi, sumar ïa ngi. Ngi nang ïai bteng ban duwai na ka bynta ka jinglaitluid na ki jingpang ki jingshitom, khamtam eh na ka COVID-19. Ngi nang duwai ruh na ka bynta ki seng riewniam kiba shim ïa ka Maria jong u Lum Karmel, u nongdang jong ngi, ki Sister Apostolic Carmel, ïa ki CMC Sisters, ïa ki Father kiba bud ïa ka jingim mynsiem jong Maria jong Lum Karmel, OCD Fathers. Te ngi nang duwai na ka bynta baroh, U Trai un nang kyrkhu kyrdoh ïa ki baroh. Ko Blei Kynrad, me la ai ha ki riewngeit jong me ïa ka jingkmen bad ka jingkyrkhu ban ïai long barabor kiba koit ba thiang met bad mynsiem. To ai ba da ki jingduwai bad ki jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti jong Lum Karmel, kin ïada bad bteng lynti ïa ngi ha kane ka pyrthei shong basa, haduh ba ngin da poi sha ka jingsuk bneng jong ka jingim lawei. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka jingpule na ka kitab u Isaïah nongpynpa, ka lynnong kaba 26, dkhot kaba 7 haduh 16 haduh 19. Ka lynti jong u bahok ka long kaba madan. Me pynjleh ïa ka lynti ïaid jong u bahok ha ka lynti ïaid jong ki aiñ jong me. Ko Trai, ngi kyrmen ha me, ka kyrteng sahnam jong me ka long ka jingkwah ka mynsiem jong ngi. Ka mynsiem jong nga ka thrang ïa me mynmiet, ka mynsiem hapoh jong nga ka wad hir hir ïa me. Namar haba ki aiñ jong me ki synshar ha ka khyndew, kiba shong ha ka pyrthei kin nang ïa ka hok. Ko Trai, men ai ka jingsuk ïa ngi. Me la leh baroh ki kam jong ngi na ka bynta jong ngi. Ko Trai, ha ka jingshipa ki la wad ïa me, ki la duwai katla katïai, haba ka jingsympat jong me ka hap halor jong ki. Kum ka kynthei kaba bun khun, kaba kyrthat bad lynñiar ha ka jingsukha jong ka, haba ka la jan sha ka por ban kha, kumta ruh ngi long ma ngi namar jong me ko Trai. Ngi la bun khun, ngi la kyrthat, hynrei ngi la kha tang da ka lyer. Ngim shym wanrah jingpynim ha ka pyrthei, bad ym shym la kha ïa kiba shong ha ka pyrthei. Kiba ïap jong me kin sa im, ka met jong ki kin sa mihpat. Phi kiba thiah ha u pumpum, phi joit bad tyrwa kmen. Naba ka umjer jong me ka dei ka umjer jong ka jingshai, bad ha ka ri kaba hapoh ki syrngiew men ai kan hap. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Na ka Salm 102, nombar 792. Duwai Antiphon ba ar, ki dkhot 12, 13, 15, 16. Ha sngap ko Trai Kynrad jingduwai kiba rangli, jubab ïa ki. Hynrei ma me A Trai, tang ma me junom mynsiem. Ïai sa ka nam jong me bad ka bor ha la karta. Ha sngap ko Trai Kynrad jingduwai kiba rangli, jubab ïa ki. Men ïeng bad men isynei la ka ïing la ki shakri. Ka dei ka por isynei, phai ko Trai to map ïa ngi. Ha sngap ko Trai Kynrad jingduwai kiba rangli, jubab ïa ki. Kin ïeng kin tieng kyrteng U Trai, jaitbynriew bad shim pyrthei. Haba tei bad Sion un pynpaw la burom Blei. Ha sngap ko Trai Kynrad jingduwai kiba rangli, jubab ïa ki. U Trai u khmih isynei ka jingduwai kiba rangli. Bad un ym ju ibeiñ ïa ka jingkyrpad jong ki. Ha sngap ko Trai Kynrad jingduwai kiba rangli, jubab ïa ki. Haleluia. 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 To wan sha nga phi baroh kiba shitom bad kiba khia jingkit, bad nga ngan pynjahthait ïa phi, ong U Trai. Haleluia. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. To wan sha nga phi baroh kiba shitom bad kiba khia jingkit, bad nga ngan pynjahthait ïa phi. To bah ïa ka lyngkor jong nga bad to hikai na nga, naba nga long uba jemnud bad uba sngewrit da dohnud. Te ka mynsiem jong phi kan shem jingjahthait. Naba ka lyngkor jong nga ka long kaba suk, bad ka jingkit jong nga ka long kaba stieh. Ka Gospel jong U Trai. Jingïaroh ïa me Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Mynta ka sngi ka Balang ka rakhe ïa ka sngi burom jong ka Maria jong Lum Karmel. U Lum Karmel u long uba kongsan ha ka Baibl. Bad phi baroh phi kynmaw kaei ka jingïadei jong u Lum Karmel. Dei ha une u Lum Karmel u Elijah nongïathuhlypa, u nongïathuhlypa uba khraw jong ka Jutang Barim, u la ïohmad ïa ka bor kaba kyrpang ka jong U Blei. U Blei u la pynpaw ha u ïa ka burom ka jong u. Bad ha ka jingsngewsih jong u, U Blei u la pynshai ha u ha ka saiñdur ka jong u ban pyntip bai ïa u paid Israel, bad ban pynim biang ïa u paid Israel, ban pynpaw ïa ka dang ka shim kaba khraw paid Israel. Dei ha u Lum Karmel U Trai u la wan paw ha u Elijah. Bad hadien ka jingïap jong u Elijah, hadien ka jingmihpat jong u Jisu Khrist, katto katne ngut ki riewniam kiba duwai kyrpang, kiba im ïa ka jingim kaba pyrkhing, ki la leit ban sah hangto, bad ki la start ïa ka jingim riewniam jong ki hangto, ki hermit. Bad ha u snem 251, ka Maria Theisotti ka la wan paw ha u kyrpang ha u Simon Bakhuid. Bad ka la tyrwa ha u ïa ka scapula. Ha ka Latin scapula kaba mut scapulae, kaba mut tyrpeng. Scapulae kaba mut tyrpeng. Ka Maria Theisotti ka la ai noh ïa ka scapular ha u Simon Bakhuid ba kin dup pyndonkam ïa ka scapular. Bad don bun ki briew ki sngewthuh ïa ka jingkordor jong kane ka scapular bad ki deng ïa ka scapular. Bad kaba mut scapular kaba mut ka Maria Theisotti ka long ka nongïada jong kiba deng ïa kane ka scapular. Bad ka Maria Theisotti ka nang pyntip bai ïa ka jingim jong ki. Bad ka nang pynkynmaw ïa ki ba nang jan bad U Trai ha ka jingim ka jong ki. Te naduh kata ka por ka la don ka jingmlih ha ki briew kiba riewblei ïa ka Maria Theisotti ban deng ïa ka scapular kum ka jingïada ïa ki. Te naduh kata ka por ka Maria Theisotti ka la paw ha u Simon Bakhuid, te ki la sdang ban khot ïa ka Maria, ka Maria Theisotti jong u Lum Karmel, bad ka la buh ruh ïa ka sngi burom jong ka Maria Theisotti jong u Lum Karmel ha une u bnai ha kane ka tarik. Bad ki briew, ba don bun ki briew ki ïa leh riewblei ïa ka Maria Theisotti, bad don ka jingleh riewblei. Te ha ka kyrteng jong ka la don ki seng riewniam ki la seng ban leh riewblei kam kyrpang ïa ka Maria. Bad ïa sngewthuh ka Maria Theisotti ka long kawei. Hynrei la khot ïa ka katkum ka jaka ba ka wan paw, katkum ka dang ka shin kaba ka paw, ngi khot ïa ka da ki kyrteng bapher bapher. Ngim dei ban pyrkhat to ngi ha ka Balang Katholik ngi don bun ki Maria Theisotti, ngi don tang kawei ka Maria Theisotti. Hynrei ngi khot ïa ka da ki kyrteng bapher bapher. Nga bad ngi leh riewblei ïa ka ha ki kyrteng bapher bapher, katkum ki jaka ba ka paw, katkum ka jingdon ka bad ka jinghikai kaba ka la ai. Ko hynmen ko para, to long ban leh riewblei ïa ka Maria. Khamtam ha kane ka sngi, te nang duwai lem bad ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti ba ngin dup ïoh ïa ka jingïada lem bad ka jingïasaid lem jong ka, ba ngin nang kham riewblei ha ka jingim ban ïeit ïa u khun jong ka. Ka jingthmu jong ka Maria Theisotti barabor ba ngin nang phai noh sha u khun jong ka, ba ngin nang ngeit ïa ka, u khun jong ka, ba ngin nang kham long kum u Jisu Khrist. Kane ka dei ka jingangnud jong ka Maria Theisotti. Ka Maria te ju dei kam ju hikai ïano ïano ban burom ïa ka, ban mane ïa ka. Te na kata ka daw ngi dei ban sngewthuh shai ka daw ka Maria te u dei ka long ka atiar kaba pynïajan ïa ngi bad U Jisu barabor. Bad ngi dei ban don ka jingïeit kaba kyrpang ïa ka Maria te u dei ha ka jingim ka jong ngi. Ha ka gospel mynta ka sngi ngi dang ïohsngew U Jisu u khot u wer ïa ngi. Wan sha nga phi baroh kiba shitom bad kiar jingkit, nga ngan pynjatai ïa phi. Ko hynmen ko para, ha ngi iwei pa iwei ngi don ka jinglong, ngi sngewtai bun sien, ngi sngewtlot bun sien. Ngi long ki briew ba trei shitom. Bad ha ka jingtrei shitom ngi don ka jingsngewtai. Kiba trei ha lyngkha, kiba trei bylla, kiba trei office, ki don ka jingtai ha ka met jong ki. Teng teng ka lah ban long ka jingpang, ka jingshitom. Teng teng ka lah ban long ka jingsngewsih bad ka jingkhuslai. Don bun ki briew kiba khuslai bad don bun ki briew kiba sngewkut lad haba ki don bun ki ram, ki kit ram, ki kim don pisa tyngka shuh. Haba mih ka jingpang ka jingshitom ha ki ïing ki sem jong ki, haba don kano kano ka jingïaleh ha ki ïing ki sem jong ki, ki sdang ban sngewtai. Ka daw ka long ki sngewtai ha ka met jong ki. Bad hadien ka jingtrei shitom ym don jingmih ei ei. Don ruh ki briew ki sngewtai namar kam jukut da ka jingpang ka jingshitom ha ka jingim jong ki, ha ki ïing ki sem jong ki. Don bun ki daw jong ka jingtai ha ka jingim jong ki. Bad U Jisu u khot u wer ïa ngi baroh ba ngin dup ïoh jingjatai ha U Jisu Khrist. Haba U Jisu u la khot ïa ki briew, wan sha nga phi baroh kiba kiar bad kiba shitom, U Jisu u la ong, u la kdew ruh ïa ki Jiw kiba kit ïa ka jingkit kaba kiar halor jong ki. Kaei kata ka jingkit kaba ki kit? Ïa ka jingkiar jong ka aiñ ka rule jong u Moses. Bad ka la pynbun ruh, ym dei tang ki aiñ ki rule ba la ai Moses, hynrei ki Pharisi, ki Sadusi, ki la pynbun ïa ki aiñ ki rule. Balei ki la pynbun ki aiñ ki rule? Ba ki pyrkhat lyngba ka jingpynbun ïa ki aiñ ki rule, ki lah ban im khuid shuh shuh, ki lah ban ïoh jingïada. Namar haba ki nong Roman ki sdang ban synshar ïa ki, ki pyrkhat pleng, dei namar ba ngi la pynkheiñ ïa ka aiñ ka rule ba U Blei u dang pynshitom. Te ki la hikai kumno ki briew, ngi dei ban long ba kam husiar, ngi dei ban long kam bniah ban wad ïa ka aiñ ka rule, ban rakhe ïa ka aiñ ka rule. Te ki la ai shuh shuh, ki la pynkit halor ki briew ïa ba bun jait ki aiñ ki rule. Ïa lade pat kim shym la leh, kim shym la patiaw ei. Te naduh kata ka por ki paid Jiw ki shitom palat. Haba phai sha ka mon sha ka diang, ki la ïa kynduh tang ki aiñ ki rule. Lada ki shim ïa ruh ka long kaba pynkheiñ ïa ka aiñ. Wat mynta ruh lada phi leit sha Israel, ki don ki Sabbath elevator. Ki long ki pyrking palat ïa ka Sabbath. Namar ba bad ban pynmeh ïa ka light ka long ka pop, te ka don ki Sabbath elevator. Phi shu rung noh ha ka elevator, ka elevator kan ïalap ïa phi sha ka jaka, sha ki kamra, sha ki mala phi leit phi dei ban poi. Haduh katta ki pyrking ha ka jingim. Hynrei U Jisu pat u ong kumno, wan sha nga phi baroh na sngewthuh, phi kiar, phi kit ïa ka jingkit kaba palat, phim don bor shuh, phim don jingim mynsiem shuh, namar phi sngewtai, phi sngewngiah ïa ka jingim. Mynta wan sha nga, ngan ai ïa phi ïa ka jingim kaba thymmai, ngan ai ïa phi ka jingmut kaba thymmai, ngan ai ïa phi ka jinglong kaba thymmai. Bad phi lah ban thikna, wan sha nga. Ka don ka jingthikna haba U Jisu u ong wan sha nga, come to me. Ym don kam ban artatien shuh. Lada nga tur sha U Jisu ngan ïohi ïa kaba u tyrwa. Ym don kam ban artatien haba U Jisu u ong wan sha nga, wan sha nga, come to me. Ngan sa ai. Ka don ka jingthikna bad ka jingsngewthikna ha ka jinghikai jong U Jisu Khrist. Haba bun ki briew sawdong jong ngi ki khot ïa ngi, ki ong kumno, ngin pyrshang. Lada phi tur shano, ïano ïano, ïarap seh ïa nga namar nga sngewkut lad, ki ong kumno, ngan pyrshang mo. Hynrei U Jisu um ju ong ïa ngi ngan pyrshang. U Jisu u ong, ngan sa ai ïa phi ïa ka jingjatai. Ngan sa pynïoh ha phi ïa ka bor jong U Blei. Ngan sa ai ha phi jingsuk. Ngan ai ha phi ïa ka jingim. Ka don ka jingsngewthikna ha kaba ngi jan bad U Trai. Hynrei ha ki briew ym don kano kano ka jingsngewthikna. Bad ïa u tnga um don jingsngewthikna ha ka tnga. Ki khun kim don jingsngewthikna ha ki kmie ki kpa. Kane ka dei ka juk kaba ma ngi im. Hynrei haba ngi long kiba jan bad U Jisu, U Jisu u ong, nga sngewthikna, lada phi wan sha nga, ngan ai ïa phi ïa kane, phin ïoh, phin shem jingsuk, phin shem jingtngen, phin ïoh jingkoit jingkhiah. Ko hynmen ko para, kane ka dei ka jingtyrwa jong U Jisu ïa ngi iwei pa iwei baroh na ka bynta ka jingim jong ngi. Te haba ngi duwai ha khmat U Jisu, ngi dei ban duwai da kane ka jingsngewthikna. Lada nga duwai ha khmat U Jisu, lada nga duwai ha U Jisu, ngan ïoh jingsuk, ngan ïoh jingmap, ngan ïoh jinglaitluid, ngan ïoh jingkoit jingkhiah, ngan ïoh ïa ka bor, ngan ïoh lut ïa ka bor. Namar u la kular bad u pyndep. U la kular ba lem bad ka jingim u la pyni ha ngi, peit, nga la kular, nga pyni ïa phi ruh, nga kit ïa ka jingkit. Bad phin ym don kam ban kit ïa ka jingkit, nga la kit lypa na ka bynta jong phi, phi shu ïaid ryngkat bad nga, phi kohnguh ïa nga. Ko hynmen ko para, ha kane ka Ïukharist bakhuid, da kane ka jingsngewthikna, namar ngi duwai ha U Jisu, uba long uba bat riam ïa ka jingkular, ngin duwai ba un dup ai bor ïa ngi, un dup pynkoit pynkhiah ïa ngi, un dup pyntngen ïa ngi, un dup ai bor ïa ngi ha ka jingim jong ngi. Ngin nang aiti ïa baroh ka jingkit jong ngi. Ngin nang aiti ha U Jisu ïa baroh ka jingsngewkhia mynsiem jong ngi. Ngin nang aiti ha U Jisu ïa baroh ki jingshitom jong ngi, jingpang jong ngi, ba ngin dup long kiba laitluid. Ko Trai Jisu, ngi wan sha me da kaba aiti lut ïa lade pura, shimti pura ïa ngi, ai bor ïa ngi, ai mynsiem ïa ngi, ai jingjahthait ïa ngi ha ka ïing ka sem jong ngi. Ïa ngi ïa ko Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ngin nang ïeng bad ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la khan ha ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la thep ïa u, u la thiah sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki ba im bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 376. 376. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Kpa, la jingai u bukawaid. Ngi long u ka u Khrist, dei ban tylliat da ka bor jingtut, ban long u kuba bha. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang kut ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. Ko Trai, ngi wanrah ha me ïa une u kpu bad ka waiñ, kane ka waiñ ka long ka jingkñia jong ka jingïaroh ïa me. Kam dang ha kane ka sngi ba ngi pyndon burom ïa ka Maria, ka kmie jong u Khun jong me, Maria jong Lum Karmel. To aiti ba kane ka jingïakylliang jong ka jingai kan ïarap bad bteng lynti ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Da shisha ka long kaba shonghok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut, ban ïaroh, ban kyrkhu bad ban pyndon burom ïa ka kyrteng jong me ha kane ka sngi burom jong ka Maria jong ka Lum Karmel, jong ka Maria ba la kyrkhu ka Theisotti Juno. Namar da ka jingkha syrngiew jong U Mynsiem Bakhuid ka la pun ïa u Khun ba marwei jong me, bad khlem da duh noh ïa ka burom jong ka jinglong sotti, ka la kha sha ka pyrthei ïa ka jingshai bymjukut, U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u ki angel ki ïaroh ïa ka burom jong me, ki hima ki dem mane, bad ki bor ki kynñiew ha khmat jong me. Ka bneng bad ki paid bneng bad ki seraphim ki ïa mane ryngkat da ka jingkmen. Ai da ki sur jong ngi ruh ngi duwai, kin ïasoh da ka jingsngewrit katba ngi pyndana. Uba khuid, uba khuid, U Trai U Blei ki paid, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, duwai U Blei shajrong. Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai. Bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana ïa U Blei shajrong. Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, da ka jingngeit kaba jylliew, to ngin nang phai sha U Trai ba un dup pynkhlaiñ ïa ngi, un dup pynshlei ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid, ba ngin long kiba khuid, ba ngin long kiba kyntang ryngkat bad une u kpu bad ka waiñ, kiban kylla long ka met bad ka snam jong U Khrist. Ai U Trai un nang phai ïa U Mynsiem Bakhuid. Da ka jingngeit ngin nang duwai, ko Trai, pynlong ïa nga ruh ba sngewrit, pynlong ïa nga ruh ba kyntang, pynlong ïa ki ïing ki sem jong nga ruh ba khuid, ba ngan dup ïa bha shuh shuh ïa me. Da shisha, me long uba khuid, ko Trai, ka tymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjeh halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u ba da kaba ainguh ïa me. U la kdiah ïa u bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh. Namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn ai phi na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la leh bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh. Namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka dukan bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam bakordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkoit pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa U Kpu, bad ngi dih na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai. Haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la kiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïap kylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. Te kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak la ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Phah Bakhuid jong ngi, Father Anselm, Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. Te kynmaw ruh ïa i Tobias Lyngkhoi bad Francis, ki shakri jong me kiba me la khot noh sha lade na kane ka pyrthei. To ai ba ma ki kiba la ïalong kawei bad u Khun jong me ha ka jingïap kum ka jong u, kin long kawei ruh bad u ha ka jingmihpat jong u. Te kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti Bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph Bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales Bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u lem bad u bad ha u, ka long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. To ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi na ka bynta baroh ka jingdonkam, na ka bynta ka ïing ka sem jong Victoria Thongni bad baroh ki khun, Ko U Trai, u nang pynkhatdang ïa baroh ka jingangnud jong ki ruh, bad kumjuh ïa ka pyrthei baroh kawei ka nang lait luid na ka COVID-19. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingpang jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkhang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh, na ka jingpang, na ka jingshitom, khamtam eh na ka COVID-19. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ka sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh. Katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan phah jong u Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me ba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïai mihpat. Ko Khun langbrot, uba hit na ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, uba hit na ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, uba hit na ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha kmie, u Khun langbrot jong U Blei. Ha kmie uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la koit sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shym hok ban rung hapoh ka ïing jong nga. Hynrei shong ka ktien, ka mynsiem jong nga kan ïaid. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Me la kular ïa ngi. Wan sha nga phi baroh kiba shitom bad kiba khia jingkit, nga ngan pynjahthait ïa phi. Ngi wan sha me ko Jisu lyngba kane ka jingkñia ka kriang kaba khuid jong me, kaba ngi la pdiang ïa me ha ka communion mynsiem bad ha ka met bad ka snam ka jong me. Ngi sngew tngen ha ka mynsiem jong ngi. Ngi sngew laitluid ha ka met jong ngi. Ko Jisu, kit lut ïa ka jingkit baroh jong ngi. Ngi sngew khia mynsiem. Ngi sngew taid. Ngi sngew tlot. Ngi sngew tlot. Ko Jisu, ïarap ïa ngi ha ka jingtlot jong ngi. Ïarap ïa ngi ha ka jingpang jingshitom jong ngi. Ai ka jingkular jong me kan nang urlong shisha ha ka jingim jong ngi, ha ki ïing ki sem jong ngi, ha ki khun ki kti ki jong ngi, ha ka pyrthei baroh kawei. Isynei lem ïa ngi ko Jisu. Isynei lem ïa ka ri jong ngi. Isynei lem ïa ka thaiñ jong ngi, ïa ka jylla jong ngi, ïa ki khun ki kti ki jong ngi, ïa ki hynmen ki para ki jong ngi. Ko Jisu, ha kane ka sngi burom jong ka Maria jong u lum Karmel, ngi aiti ïa baroh ka jingangnud jong ngi. Ko Maria, te sa ki ïasaid lem na ka bynta jong ngi. Ngi kiba tlot, ngi kiba duna har rukom, ngi ki nongpop, ngi donkam ïa ka jingïasaid. Ai ba ngin nang ïoh ban pdiang ïa ka bor, ïa ka jingkular jong u khun jong pha ko Maria. Ko hynmen ko para, aiti lut ha u Jisu ïa baroh ka jingim. Ai U Trai un nang taid ïa ngi. Katba ngi dang mane ïa u, katba ngi dang ïeit ïa u, katba ngi dang shakri ïa u, ai ka jingim jong ngi kan nang ïoh jingïadei, ka jingkyrkhu, ka jingkoit jingkhiah, ïa ka jinglaitluid pura na baroh kaba shatei mraw ïa ngi. Ai Jisu un nang pynlong ïa ngi kiba laitluid mynta. Ko Jisu, ngi ïeit ïa me, ngi mane ïa me. Ai bor ïa me ko Jisu. Ai ka jingïeit jong me kan nang wan ïa, ai ka jingisynei jong me kan nang pyndap ïa ngi ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, tai ïa ngi ko Jisu. Pynkoit ïa ngi ko Jisu. Kit lut ko Jisu ïa ka jingkit baroh jong ngi, ïa ka jingshitom jong ngi, jingkit jong ngi, ka jingshitom jong ngi, ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ka met ka phad jong ngi, ka mynsiem jong ngi. Ko Jisu, ba ïai bor ïa ngi iwei pa iwei ha kane ka sngi burom jong ka Maria jong ka lum Karmel. Ïarap ïa ngi ko Jisu. Ai bor ïa ngi ko Jisu. Isynei lem ïa ngi ko Jisu. Isynei lem ïa ka pyrthei baroh kawei. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, Jisu, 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 Jisu. To ngin ïa duwai. Ko Trai, ngi rsa kmen ba me la ai ha ngi ïa ka Eukharist bakhuid, da kaba me la bsa bad kyrshan ïa ngi ha ka lynti sha ka jingim bymjukut. Ïarap ïa ngi kiba kynmaw burom ïa ka Maria Theisotti, ba ngin lah ban wan shisien ka sngi ban ïoh bynta ha ka jingkhawai bneng jong ka jingim bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Te leit suk ban pynpaw ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 267. 267. Ko Mari Theisotti paralok, ba la jied U Blei na jrong, ban dup ïoh bat U Khun sha pyrthei. Khublei Mari ba dap jingaiei. Ave, Ave, jong U Trai Jisu Khrist, u la